Ka jingbei tyngka kaba bha tam jong nga na ka million kaba nga kamai ha Saudi Arabia. Lehse kane kam da dei ka jingmyntoi tang ïa nga shimet, hynrei ka don ruh ka jingmyntoi ïa ka imlang ka sahlang jong nga. Te hello paralok, nga pdiang sngewbha biang ïa phi iwei pa iwei kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor ha kane ka channel na ka por sha ka por. Lehse lada ngin peit ha kane ka juk kaba ngi im mynta, ym i don shuh ban ong ba u briew uba la kamai heh ka pisa ba un pyrkhat lang ïa u duk u suk, u rangli u juki. Kiba bun te ki dei beit kiba pyrkhat tang ban heh ka kpoh ïa lade ka la biang. Hynrei ki don pat katto katne kiba don ruh ïa ka mynsiem isynei lang. Kumta, kum ha kine ki sngi kiba ngi im mynta, lehse ngi la donkam bun ïa ki briew kiba don ïa ka mynsiem isynei lem ïa u duk u rangli. Lada kin ïoh tang ka bam ruh, lehse ka la bha palat ïa ki. Ïoh bun ruh na pdeng jong phi kiba don ïa ka mynsiem isynei lem, lada phi lap lane ïohi ïa u ne ka briew bapli ki bym don wat tang ïa iwei i soh khawja ban bam, to long ba la kloi ban ïarap ïa ki, wat lada ka dei kaba rit eh kaba phi ai ïa ki, hynrei ka la long pat ka jingkyrkhu kaba khraw palat na ka bynta ka jong phi ha ki kam kiba phi trei man la ka sngi. Kaba sngewtynnat bha pat ka long ba uwei u rangïalehkai football ba kynsai tam jong ka France, kumjuh ruh uba ïalehkai mynta na ka club Al Ittihad kaba dei hapoh Saudi Arabia, la ong ba u N'Golo Kante u dei u rangïalehkai football professional jong ka France uba ïalehkai kum u nongïalehkai ba shadien na ka bynta ka Saudi Pro League ha ka club Al Ittihad, kumjuh ruh na ka kynhun ïalehkai jong ka ri France jong u. Bad la kheiñ ruh ïa u kum uwei na ki nongïalehkai ba tbit tam jong ka pateng ban wan jong u, bad uwei na ki nongïalehkai pdeng ba tbit tam ha ki por baroh. Namar ba u dei uwei na ki player football uba trei shitom bad minot ïa ka kam kaba u leh man ka sngi. Sngewtynnat pat ban ïohsngew ïa ka jinglong kaba sngewrit jong une u rangïalehkai jong ka France, kata u N'Golo Kante. Hangne phin ïohsngew u la ong, nga leit sha Saudi Arabia namar ba nga la kular ïa ki briew jong nga ba ngan pynkylla ïa ka jingim jong ki. Mynta nga kamai da ki million ha Saudi Arabia, hynrei shuh shuh ka sngewtynnat ruh ban ïalehkai football. U la ong shuh shuh, ka jingbei tyngka kaba bha tam jong nga ka long ban ïarap ïa ki briew jong nga ha kaba la kha ïa nga, bad nga la kular ruh ïa ki ba ngan pynkylla ïa ka jingim jong ki. Bad ïa kane ym tang ka ktien kaba nga kular, ïa ka kam ruh hooid ngan sa pyni. U la ong shuh shuh, mynta u snem nga la kular ban shna ïa ki skul, ki hospital, ki madan ïalehkai football bad ka jaka buh um na ka bynta ki briew jong nga kiba shem jingeh palat. Ki kyntien kiba u la kren khadduh da kaba u ong, ka jingbei tyngka kaba bha tam jong nga na ka million kaba nga kamai ha Saudi Arabia, kane kam dei eh ka jingbhaboh tang ïa nga shimet. Lehse ka la dei ruh ka jingbhaboh palat ïa ka imlang ka sahlang ka jong nga, ong u N'Golo Kante. Te khublei shibun kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor ha kane ka channel. Na ka por sha ka por ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video kiban sa wan. Te lehse kumba nga la ong mynne, ïoh don na pdeng jong phi kiba don ïa ka mynsiem isynei lang, to long bad to tylli lang kawei kajuh ka jinglong ba ngin ïarap markylliang iwei ïa iwei khnang ba ngin ïa im kumjuh long kumjuh kumba kiwei ki long. Sa shisien khublei shihajar nguh, ngin sa ïakynduh pat ha kiwei ki video.